Kajingyat Proseshon jong balang Catholic kalong kajing pen kan mai kajingyat lenti jong Jisu ringkat bat ki apostol ban yalap ya ka gospel ringkat bat ki jing duai na kabanta ka syong sok syong sngan ha ka perthai ka Proseshon Ïukharist kare kajing pen mentai kajing don jong tra Jisu ha ka Ïukharist bakhuj don chu kajing ngo blai ka kham kraw ha ka balang Catholic lat na ka Ïukharist bakhuj How news nam kajiyat Proseshon kalong ka bakerpang na kajingwan shimbenta jong nong mi khmat jong Pope Francis u Leopoldo Girli ubalong ru u ambassador jong Vatican sa India ubalapen pau ya kajingkman banya don benta kani ka Proseshon Ïukharist ha ka badaki pawajar ngot ki riunget ka balang Catholic kilatu ja ka Proseshon Ïukharist ka balapen long ha ka khat atari unai wing arja arpulai ha Cathedral of Mary Help of Christians laim krat Ringkat baru nong mi khmat jong upum lai shimbenta lang ban penlong ke jing tenia mas bakhuj dau Archbishop Most Reverend Victor Lingdo u Archbishop ka Shillong Archdiocese u Bishop ka Nongston u Bishop Wilbert Marwen u Bishop ka Jowai Bishop Ferdinand Khar u Reverend Joachim Walder Auxiliary Bishop ka Aizol na lor ki Lingdo niam na keleng Las dangai kini ka sngi da ka mas bakhuj bat ha ka por men sngi la ra ka sacrament ha saudong kala imkra ha ka bala but da ki pawajan ngot ki briek pela wani shimbenta shitraham banduai bat bandruai ai ngu yo blai nong thau nong bu ha ba ai ki tien sneng unong mi khmat jong Pope Francis ula kentu ki pat riunget ban im ya ka jing im kum ki apostol Jisu ban wat yo blai hamman la ka sngi lengba ki jing duai bat ki kam ba bha jongi
Thank you.